Hallelujah. Yero yu try. Para bangai bait kin men ki para ki bait ki janga hau try Jesus Christ. Ki para lok baro ngai ku blai ye pi yo way po way. Ha ke kerteng ke batiang ke baim ke badan bor jong try jingi. Bo long u Jesus Christ. Nga pen pau ke jing sngongo yo blai. Nga dap ke jing sngongo yo blai. Nga yo ke ne ke kabu ban sam ke kubor ke jong try. Ha pedeng jong pi ke bas ngap bat ke ba kloy ban shashkor ye ke kubor ke jong try. Men step utrai pen ki apo janga umen se mako yukun tu yanga bangan sam ni ke kubor hapdeng jong pi ka kubor bo utrai ai bo men se mako yu ai bangan sam hapdeng jong pi kata kalong ba syapang kajing hap ubreu namaru soitan upon shoy ubreu but ubreu hap no ha kapop kabau hap kapop kalong ba kajing bam kho ngo yo belai kapop kabau hap kapop kalong kaba o la sait la yo belai but kapop kalong la penjingai yo breu na o belai but la penjai un ka khpero u belai badap de jing iet badap de jing isnai uwat yo breu kanong riem kalong naka Genesis lai lenong dekat ke ba kendai la pidon Bible to ya pulilang bat nga ha kana kapor ki kintin ki angkum ne snga te utrai ubau blai ula khat yo Adam bat uda ong hao medon syai ute ula ong ngali asngiao kajing sawa jong me ha ka kper ngate ngala shepting naba ngala lengkoi bat ngala buri ya lade kane kade ka kubor bo try ai bo mensemko upen ki bangan sam hapedeng jong pi jong kane ka por ka ba menta ublai uba sandur uba thaudur rengi ulong uba bha ulong uba ik the mensem yanga yapi ngilong ki jing thau ki ba kordor jong ublai thau wingi bat ka bangi tip barok lang ba haka dur ka jong uhi ka bangi long kumne ka bangi long bat ublai plan yanga ublai plan yapi ublai plan yu breu ublai thmo yu breu ban bu haka ta kper ka badap deka jingkemen badap da jingsuk badap tang deka jingkemen badap tang deka jingsuk ke pangat ke tiang ke bang kata ke kper ublei la kerpang bat la bu kerpang ya ubreu ha ke kper ke bangitip ke kper eden pitip nem ublei ik hadu kata ubreu bat uchem sngau ba hadu kata ubreu ban penlong i ukum ne ke deka jingchem sngau ba jong ublei penlong yang long ipi kumne ke bangilong kadai ka jing champs ngau bha jong blai kata ka jing champs ngau bha ga jong blai ro pitip nem hadu bo ngau bha ban syong ban sa hapo jonga hapo jong pi ubri udon ka kper ke badap da jing sok ubri udon ka kper badap da ka jing kemen badap da ka jing pangat da ka jing tiang da ka jing bang pitip nem bat om de tang kata bu marwe ubri bu arngut ringkat kata ka nong sumar ye ka bangi tip lang baro kom ka mate temen jongi kedai ka im bat komu kupa temen jongi ngitiap udayu Adam kidon ka kper jonga jingsuk kidon ka kper jonga jingkemen kidon ka kper ke bakang pangat ke badap de ka jingkemen de ka jingsuk de ka jingbang de ka jingtiang namar utrai uit upalong iki ha ka kper henry usoitan ia ke bau belai ula shop ia ke bau belai ula bet ia ke bau belai ula bet ula penhap yo la bread yo haka jinjenjar bat haka jing kordit haka jing kuslai baka ula bread yo haka dujak uyo i di jing thau ba kordor jong belai bat u bishni bat u jaudot bha komta up soitan wan haka dur jong up seng temen ban penshoy ha ka mei temen jong ka im namar utip la lek wa Adam unom la hari u lek no haka im kalong ka kentei ke balong shibor bo try la bu i bat u penshoy i bat i bedi ila tip kalong ba u belai det maham
ubu iki haka khaper bat ublay la maham yaki bakim bit ban kata lene ban bam ya une uta ubangi tip lung baro uday uding bat une ulong uso ubat tip ek babha bat ye ke besneo la pi bam yuni bat pin yap chi sendon ublay la ong i pimbit ban kata lene ban bam i henry usoitan uwan upun shoy ke em bahkan long ka jaga breu bam ko ngo yo blai bahkan long tagi breu ke bas sai la yo blai bat upun shoy i bat ka kum ngop ha ka jing pun shoy jung soitan kalau kum bam ya uta uso ha baka bam hari om bahkan bam tang yelade ka pun shoy so ulok jongka kom upa temen jengi kom menenga ang uday adam bat ka ai u ban bam bro ur kum bam hadin bakila deb bam kiyo i de pleng ngila sai la pleng ngila rengkang ya ka ai bo blai la adong yengi ya ka ai ke bo blai la khang yengi ya ka ai bo blai la hukum yengi ngila sai la bat ngila rengkang kiyo i la de kila sngau shapting hadu kata-kata ubriu uhap hakapop kajing bam kok ngo yo blai ubriu uhap hakapop ke basai la yo blai ubriu uhap hakata kapop ke barengkang yo blai uhap hakata kapop pitip ne em kelek buri yela de hapdeng gajing buri jongki hari utra ya aga khaper haga jing pangat kesngi wi ibu breu ulaja syai udon uwat wita ubreu belaja ukhot de kerteng yu uang ko adam syai medan Syai medan ngaku wak ban ong ipia kena kapor ke baikanta ngaku wak ban kentui pia ne kapor ke bamenta ya kai ke badan hadok not jenga gemut ban ong ye pi kata ka long pet yela de yo le se don na pedeng jong pi la rengkang yo belai pi la long kita ki bom kok ngo yo belai lane kita ki breu ki ba sai la yo belai yo pi kum hap ha ka jing pen shoy jong setan pi ja na ka mon ka jong belai pi jingai no belai pi tip na em ka pop pitip nem kapop ka penjingai yo breu na oblai pet yela de la da don na ka gm jong pi kum kata ha ka ne ka por pi ja na ka mon ka jong oblai pi ja na ka jing suk ka jong oblai pi ja na ka jing kemen ka jong oblai pi ja na kata ka jing tiang ka jing bang ka jing i yo try pi ja na kata ha ka ne ka sngia kwa ban ong ye pi yo i ne em yela de pi la bakla pi lahap pi yo i ne em yela de la da pi yo i yela de ha kana kapor ka menta u adam ujubab syok belai ong try ngayok sngau ka sur ka jong me ngayok sngau ka sur ka jong me ha kana kapor la da pio i la de pio sngau nem ka sur ka jong belai bau belai wat ya pi bau belai khot ya pi bau jisu ong na ka gospel jong matius sau khat nyau ong to kala ka bamot na kita ki pop ba pila le tu pai khamat syo belai bau dang khot i ye fi pai de ka ba kala ba mot pai de ka ba pan map pai de ka ba wan ban yo suk bat u belai pai de ka ba no e ka pop pai de ba pdiang yu jisu ha ka jing em jong fi u adam wong ko try ngala kum bam ngala kum le la da pi i la de ha de ka por ka ba meta ong try ngala kum sha pon shoy ha u soitan ngala kum sha ngop try ngala kau kum syangop ablay ang try map yang ha ka de kesngi try isnai yang try site yang try pengkot yang pop jong ngala ja na ka khpir ka jong me ngala ja na ka mon ka jong me try isnai yang ha ka de ka por ka bekenta try ang ngadon kam ye me ablay jong hallelujah ang try ngadon kam ye me hallelujah namaru try wat ye fi bat udon kam ye fi pide ki ba koridor haduk kata-kata ki men ki para ki be it ke jonga ngakan tui pi barok ko ki paralok lada piu i lade pi hap ka pop auria ha ka ni ka por kala bamot no namar ki por bala de ibun ki ba phone nga ki kelinga ong ko ba to duai na men ta ka jonga ki kelinga hang no pisa
ngong sa anong stoin hari ki ong yang akoba atau duai ni kebentah ga jonga hari ngilhap kata ka pop auria hari ngilangam ki kam auria hari utrai dang map na em yanga utrai dang map na em yanga don ro kum ju ki kong ki phone yanga ki ong koba duai lem na menta ulok jonga ula klim yanga ba ula le ka pop la yat ken thai la im sngo ba per thai la di sngo ba per thai la bam sngo ba per thai ba ula im ka jing em bam man duai na menta jung iba inang ban kalaba mod hakan ka por nga kuwa ban ong ye pi yo le se don na pring pi hap ka pop auria pi hap ka pop di bam sngob ha hakan ka por nga ong ye pi jingai no blai kan ka pop ka penjot e ka jing em jong pi ka penjot e ka men sim ka jong pi ka penjen jar ye pi ka penling amen sim ye pi ka pen kurmar jing mod e ka jing em ka jong pi wat mut kan don ka jing sup ken mau nga ong ye pi ken mau pi ja na ka mon jong blai pi ja na ka per ka jom belai pija na kata ko belai la bu ipi ha kata ka jing suka jing o pija na kata ha kata ka por pio sniau nem kata ka jing sawa ka jom belai ka bau yai ha ka per ka jing pangat ka sni bau wat yo breu balaja pio sniau nem na ka por ka bekanta ka bau belai wat ya pi namar ka dau pa pi laja pi don shai pio sniau nem u khot da ka kerteng uang ko adam syai medon ublai uwat yo breu ubalaja naga kapir ublai uwat yo breu ubalaja naga kapir yo lesi don na pedeng jong pi laja naga kapir ka jong belai pi ja na ublai ha ka naga por ka bekanta ublai uwat ya fi Pio snyau na emeka sur ke bau jisu pertawang to kalah ka bamot Pio snyau na em ni kintin bau jisu ang to kalah bamot nga ong ye pi la de pio snyau wat pen ek ka dok not jong pi pendam rit ye la de pendam rit ye la de ong try nga hang ne ngadon blai hang ne ngadon nga hang ne ngadon try shime nga ko pa nga long ketelarang brot kelong tegelang brot ke belajar Kopa mewat yang hagan ka por hang ne ngadon isnai jisu yang u jisu u yosnyao ka jing laniar ka jing yam jong pi tip nem u e ye fi u e ye pi ado kata la de pi jak liakat no kat no la de pi sma utung kat no la de pi jabok kat no u e ye fi u e ye pi u don bor ban map e ki pop jong pi u don bor ban sat pen kho ye fi u don bor ban thau thmai ye fi u don bor ban sub spine e ke jing mong ke jong pi tip ne em la de pi pai la de pi kalabamot la de pi pan map u blai kloi ban map e ki pop jong pi ula ban map e ki pop jong pi bat la de pi kalabamot pi tip nem ki angel ha beneng ki kamen pi tip nem u blai usnyo ba la de pi kalabamot la de pi pai show try ngaku ban ong ye pi pe ye la de u jisu u blai u shem ne amerika jing em jong pi ula yo ne amerika jing em ka jong pi pe ye la de yit ye la de ha ga ne ka por ka bakenta yo le se fi long kita ki lang brot ki basa ka mana u blai nga ong ye pi la pi snyo tu ye la de kum kata ai ba ga jing em ka jong pi ai ba ka reng yang ka jong pi ka ba blem shem un kedup ye pi hapok kita beniang belai ke jong ko ken man ki para ke jong u blai u wat yo breu u bala hap ka pop u blai u wat yo breu u bala ja na ka kper u blai wat yo breu u bala sakama u wat hado kini ki sngi hado kini ki ya ba menta u blai wat yo breu u blai wat ye pi ken man ki para pi yo i kini ke video pi i kini ke kubor pi yo snyau kini ke kubor ha kini ke por ba menta ngam tip pidon ha kini ko jaka ke fidon lad pi ngap ha kini ke por lad pi shak skor kini kubor hari lad pi pai show try pi pai nam show try ai ti ga jing jong pi show belai ai ti ga jing jong pi ha belai syong tu jika syong jong pi pen red ye la de pen dam ga jing duai ong try ngala sakama try ngala ja na ka kper ga jong me try ngala ringkang ye me try ngala lepop ha ga ne ka sngi map ye nga try map ye nga ablai map ye ngan pai shame pi kaloi ne ban kalabamon pi kaloi ne man pai show belai ngan duai ne ga banta ga jong pi kaloi ne am ngan duai ne ga banta ga jong pi kaloi ne am la de pi kaloi ong hoi nga kaloi la de pi ong hoi nga kaloi IT ga jing pi show blai ngin duai ne ka banta ga jong pi bot ga ne ga jing duai jong ha ga ne ka por ka bekanta
ang try Jisu belai jonga ngawan syame ngayo snyao ke sur ke jome ya ke me khot ablai tu kalabamon ngapen red ila de ko try ngala kloi ban kalabamon na ki pop jonga map belai nga sat belai nga pen khot belai nga thau thmai nga try Jisu be jonga ngala ja na ka mon ke jome ngala ja na ka khper ke jome ngala ja na ka jing kemen na ka jing suk ke jome hai ka de ke sngi ko try nga duai isna ya nga shiminga ablai nga don hang ne ko try me shame ga jing em jonga ko pa be na do menta try Jisu be jonga ya rap nga ablai isna nga ablai ngan om le shu e ka pop ngan om ya shu ga jing snyo ba per thai ngan om di ngan om bam shu ko try Jisu ngan e no ikam auria ngan e no ki kam baman na do menta ngan ken dia no ne ken jabes new barok na do menta try barok shikatu me wat nga ablai ha ka ne ka por ka ba kan ta me shame nga try Jisu me shame nga ablai jonga try nga ai ngo ime me shame nga Jisu be me la sat me la khu me la pen khoi me la thau thmai ka jing mot jing prakhat jonga me la map nga ko pa na do men tangan long ujong me ko try me de blai jonga try ngan shekri me Jisu be ngan bot ya me ablai ngan sakhi me ngan pen benaga khubor ka jing pen em ga jame ko try Jisu be ya rap la me ga jing em jonga nga IT tang ha me nga bu ti tang ha me ka jing em jonga shimblai kene barok nga dua nga pan kerteng Jisu Amen, amen. Ngangai nya pedang yang pi baro, pi bot igani ka jing duai, hagani ka pot wa menta. Bat la da pi kwa bagani Kristian pi ka jing duai, da ka pi snyo pi la ban phone, leng ba unu number phone bangi bu hagani ka YouTube channel. Bat la da pi ki baro ki para bangai beek, bat kin men ki para beek ki jonga, la da pi I kani ka kubor hani ka por ba menta, pi la ban share lem chi ki parlok jong pi la ban share lem chi kita ki ba ide ki ba pi snyo ide ban share yene ga khubor mentar kumju to blen kar khui fi un kar khui bar olang namata ka borom jengo amen amen